Peit paralok, i bang bha ki tit shi rynjuh, peit ki la mih bha. Peit. Kine ki dei ki tit oyster mushroom. Peit paralok, i bang dei. Te kine ki la long keiñ ban kheit, ban bam. Bad lada die ruh ki la long kine. Te lada dei ba die te kham lah kheit ha ka por bym pat pait bha kumne. Kine pat ki la pait te peit ki la sang pait kumne. Da supply jngai te ym long shuh re. Hynrei da die hajan hajan dang biang bha. Peit. Peit ki la heh bha. Wow. I bang dei. Kine ki tit ba shu rep hi. Bad kim long bih kine ki tit. Kine ki tit te kim don jingma na ka bynta ka koit ka khiah ka jong u briew. Bad kim pynïap hi ruh ïa u briew. Namar kine ki dei ki tit kiba la recognize da ka Agriculture Office, Agriculture Department. Peit kane kawei ka song ruh. Tang ba kane te namar ba la kheit haduh arsien te la kham duna. Hynrei dang mih hi, peit katne ki don ruh kiba dang khreh mih kito, peit. Ki la khreh mih shlur kumto. Peit kane kawei ka song ruh ki la sdang khreh mih. Namar kine ki song em dei ki song kiba la dep kheit teng. Ta ka daw ki la sdang khreh mih biang, peit.